Kubor ka Batisi TV. Lawan rasipi da ka umsingam beats aqua na molai moro hakajingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ki laitli ki sang bhalang ki bakenthum ya ka senjuk ki sang samla shnong ka Hanyotrep Achik National Movement but ka Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples haka arpu Hanyotrik unaiving arajar arpo kila bud din halor ka Jingshna ya ki Surok nagas khim Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana haka thain maurang lang ya ka bala mangpisa da ka Sarkar India haka Hiar Jurip kini ki laiseng kila lap baka Surok bala pentrai na ka mauphan kharau shanong maulin hadu menta kadang sakut hanrai kat baka jingai por jang ka Sarkar bantrei ya kani ka Surok kala jan kun kat ba ya ka Surok amla satya ban shna pendep hadu menta ka jing bamla ban shna pendep ya kani ka Surok kala penjinjar hadu kata-kata ya ki pai ba nong leit nong wan ki baha ban yai lengba ya kani ka Surok u presiden jong ka senjuk ki seng samla shnong uba walam box imyong haba ya kren bat kilat pathai khubor ula penpau ya ka jing Swkh halor ka jing sting jong ka tanat PWD bat ki kontraktor ki bahap ban pentrai ya kani ka Surok haka jo ko por ula ongru balada ki kontraktor kimshna pendep no ya kani ka Surok haka por ka babiang nagalyang jong kini ki laitli ki seng kin sashim daki wai pat ki lat kilenti ki bakham ting la slam hi na kaliang jong kasnong bang la yo ya bat trai nang kontakan ne henrai adu mentang i ba kejing sakut kadang long ba kimne kimpat trai kimpat la kumno henrai kasnam bari la ya chadu lai snam menta henrai tena kaliang kejong i beng kerpat la kumno ba la kin khamla kamba khamtam i ba bang lawan pek kumne i ba bun hi jaka ba kide ban kanro henrai kanro ti su la tohti kumne kita yang kalian kejungi di sama anak kok jong kasnong kerpat lah kuno bakin kamla kambah ngiru ngilai budin bat abang ngilai budin ngilewan banyak pej saya kan ka Surok MGSY ka baya hap ko kini ki snong laitali ki dong laitali dekat bat kini ki paiba nong snong landi ki sama snong joki te sisa ngila wap ba ki bon ki don sibun ki ba ka jing duna bat khamtame kan ka jitrai habangi pej ya ka yaki jinto boro kane ka jitrai kade balak sala de bal pasdang adu haja kapra bat kade bandep jingsha kala de bandep bat pendep ka jitrai ka kapor balabu hanrei hadu aja senam aja kapra bat hadu mentah ngiu i kumne hi habangi mala sakhi kumne ngi i boro kipau kubam takam kan 4 poi senuru kadang bat kadang simpor imat habangi pej kala bat simpor biangsa ya kata kapor balabu tip kala bat simpor penbansa Laisa sosa ada kepor balabu tinggi i du jikremen sisa ke nomor kata ngisau ban kentu ngisau ban kerpat ya kontraktor ba udai ban bat khamtam ya ka bor ka knap jo ka piudi ka badai banong kanong pej no kwe ya ki Surok ba kam ka bangi pej la i kumbala suya undon nong pej no kwe ba la i kumba la suya lemon ke nomor kata ngisau ban kentu ba khamtam kani lagi jaka ka ba khampia kani ka ton kam ya ka banle tambanle abotmen rumparle te ha kajing ya keren bad yongi bat kibor berkmi kiong hana nga banyak punya persang kal balak pendep hapo benai mat pentangin ya kun rei habangi pej dan mangi ngai ba kala bersulong tang kajing ya keren kam bat taktin la se kan nom ya dai ki nomor kata ngi singo bonong ba kumbala perpaulim ki kuai ngi lalap ba kiton kijaka tiba tongsan ki ba haban sunat kenro khanang bakanam hap kinala haban le kitat bol ka nataki don pun kijaka ki ba nakarpat nakiliang ni sang samlasnong na sini ki ba na sini haba ki petrai ya kani kini pedlam bat kani lo kalong ka kani ka jing ya ka wandung im takasni hang ni kadai ka jing ya budin jongi ya ka jing petrai ya ki senton skim hapo jong ka do distrik ka jongi kumbang ele kiwai kani ru ka jaka kadai ka balak ta sisai bai ba nong sane ban mar kala sim kapor kala bampat ka jingbu kala sangkut rempar le yai kata kadau nasko ba kani ka ka bakya hadu kata bat ngis kwa ba tentu ba tu ku sen sama snong jong kini ki snong sane ki dong sane rekat bat ki para seng balang bat ngi ka sunjuk jong sama snong ngi ne te rekat
bala kumno ngide banyak kenduk ngina mailat belum ba kinyalek kamkai nama kane ngila itu ba kalau lo ke jingdu nong ke bakrau ya kipai ba nong susno jong datang jong kane kedong bro bat ngin ya budin ya kane ngine terlang ba kane kakam kade ban pendepno kide kumba kila ngila ya keren bat makiru kide ban pendepno bat ngin ya ngine terlang bang ngine budin ya kane kam pakim dai banyale mon kumne kumba kapau